Kumbalong lem ki we ki khna ki bakmen bat sngo bhalem bat ka yeng ka sem. Hakum kini ka ayom Christmas. Kabahas satlak ka perthai ka yo lekmen. Ka kinhun tremon sngo bha ka bapen khot ya ka saudong saukun ka maryang. Ka balatip kum ka project clean surrounding. Hapo ka jinglam khmat jong ba Jeffrey San Kinjing. Haka arpau terik mentau benai nok pra arajar arpusan kalale isin ban penkemen yaki bomdon kemi don kepasyu kibasa children's home kabadon Hawaii ha West Giant Hills District kabahap po kajingkmi jong ke KGP sinot mingi da kabalet ban ai song jingerap deki marbam bakentup yu kau upiat pan ki janpong ki jingthia ki weide ki jat jingbam bat ki weide ki tiar kabalong shibenta ka jingle kemen Christmas lang bat ki hakum kini ka ayom habaya kren bat uba Jeffrey San Kinjing loong bakajingwan jong u ka jingerap ikini ki khon ha kini ka yeng ka de ka jingbeten lintiu blai namar man bekile kim judon lupa ka jing perkhat shanu bannet a jingerap Henry hai klip mat bakadu ki jaka ki shuwan hi lingba ka jing sngo ki parlok para jor ka jing sisahi ngi man ga stem ngi sile ya kani na du wastang ya ka project mo ti kai ka pelong ngi ban phais kani kalyang manta ka stem ngano ngari ka jing alam jong blai phi namar man ka stem ngi bangile ngim ju plan lupa la stem da kalau ka man jong blai bangile ba ko ngari program sano ngi le ngim tip ti ka sulit jaba la kat stem ka jing ya ngi la stem kan nap stem ngi project Shua kini ki por gay na do ti punai Oktober November kila shuwan hibi ki jakang ila shu yosmo kum to don boy ba ja bali family chata ba bali family pila di yosmo bata ti kum min stem ngi wana po melim mana po sa kai to ka sa sniang but sa po west khasil sa sa boy min stem le santali jaka ti menta stem don ba ong ki mention chpangani Hawaii children's home ti nga wan jing tip bagalap bagadon tin dala adep nang ta phone si pastor sini ngong kalong ni am bangin persang mo bangin wan satu mensuan pej pada keju ko po ni ka liang ke jongi ke i bangila ingin ya pej ke ingin le kata ti yo inga tho risti bangin wan sini tinang ta ngi saya stang ti kini ke jingwan jongi sini ho ji ai ke di ba ngila ya mut bat ngila ya pelang la slam ke di kini ji ai bangi ai lang yo phi kwa ban tip lang nu yo funding kidai na ngila de pun khut baro sistem untuk man man ka banai ki jingmi ki bomi lang to ngila de siu na ki bayawan volunteer la ngila de yang ya ka bayung peniang kali di kabatam nang tang siya pelang ti dengan pelang ngila kumno makut sistem ya plan kum ngiawan ngia pelut hukum kini jai program kan di kum bajulong himan ka sistem tang mangin kita bagi diri bilor jot kiten jot ki bagi yolom hendai ka jingarap jong ki perlok ki ba yengi ya project ki penduai yengi ki member di lembah ka jingno senyang ka jong kiro di salah berwarna ini kitiarkan ni kan di ketang katai namar hoy no pinong ya kata na do ki stem gi balalik kan ni kasin ka di kebobon namar ka jingyo menta ka stem ru ka la khambon ti ka jingya ta kam dan ka jingya ka sulong batang ha ka por bangi ya nogum no bangi ti gi riu sentang ngim da kham ya par khatan ya kata ka kitchen mo ko e gi ti hap ya plan nge ti jai bi don dei ti merisai badi women volunteer jong itu plan lam ya kata ti ni sayo apa wara ini yo mai jing don kam le se khamtip bahami gini ki lain mo ngi te busuya longkum no i rang ba brio ti boni ya pe kam sabar kam kitchen khamtip ken thai brio ti don bok mi don mai ro ti la ban ai jimut i ban ya thiet kata ti kum tai kamut phi don da kan hon ban manage kini ki ho ngi la don la jong ji sa pro kha ngi don ar pu ngun henre man ka si bu ya buat bagai don tang argon nomor balai ba kini ki batampat ki don ka jong ka kampi ya ba ki lai ki wan ki wan ki kini permanent jungi kan ki ba don lang ba ni ku ni bersa ka wan lang ba ni bangsi hikai po career mo di bahi yang hikai po career plus la de ka MA po hospitality ti for example ko mi hikai yang ta udon to engineers ko trimestry udon mo niya taxi it's a group of ka combination jong ba bongot kan ki brief from different backgrounds plan pun kani project clean surrounding project pun khoi saudong saukun kabang isdang swa nag saudong saukun lajong bat nang tu ni sa ilit keleng saudong ka social
ke East Khas Hills mo, West Khas Hills ngilawan po Garo Hills, Gentia Hills, Ribhoy ngila sang keleng-keleng. Ada kum do. Hoi ngisi pun kuat man gastem man gasi kan ta bu oi fi man gasi ngim ju da kham pen mi per thai than la ta tang ti group jongi bangi don po WhatsApp group ba ki member sang tu ki well wisher sang tu kin tip chanu ngim lek te kata hi hindai ka jing pen kuat jongi ri man gasi hoi te khat kum tu ki don tu ki swachta hi seva gi ba pen yang legi bala pen bet di gitu department sarkar go fair da khot ni lek khot we are not border ni lek di jong hai bori bari di jong kan